Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibaro ang plasubhay pi shiki KHUBOR kimat. Ini passion kono shap shiki KHUBOR na kaleng kibenta jong ka JYLLA. Ka President jong ka Indian Olympic Association ka PT Usha kalawan banyu kejat hanong ba shilong ha kalai potri ujubang arasa pun rio. Kalalit rung haying sa jong secretary ka Meghalaya Golf Promoter Society Ukorov Bajaj. Ka Jaintia Coal Owner, Miners Supplier and Workers Association ha ka shitri JYLLIEW asa pun rio kala sedang ya ka jingya ki shatngan ka baklam bu por bandawa ya ka sarkar bakan pleno ya ka jingti dawyong hari lum Jaintia. MLA ka Maukarwat constituency ba tanlung dot tongkhar ha ka shitri JYLLIEW asa pun rio la pli pat ba ya ka yeng dorbar hall ha ka shnong domjerti southwest khasi hills ringkat ka jingsa khilang chung block development officer ka Maukarwat CNRD block uba ailarniang kirang ba shnong bakipat ba nong shnong chung ka shnong domjerti ha ka lai poetry jumbang asa pun rio arngut kisamla kan thai na ka shnong baratu Meghalaya kila panjing rap kerki naga khasi students union Delhi unit ha ka ba la pentip ba kila shapen poish Delhi da ki brio ki bra kular ban penyok kameki ha ka ka hotel hendrei hadian be kila poish nong ba Delhi la keno ba penbor penman yaki bandrung shakakam khaimen kashnong sangshnong ba kashnong peneng umgyong ha ka lai photri jumbang aza pun rio kila penbe yo put usam da ka bathung nyau tili ki maput ban pinskam yo put usam hapreng jogini ki atli kishnong ha ka jingsa khilang us em khna ka hima nong klau upa em KMCM menta panya phashi KHUBOR kling benta jong kari ka Bihar menta kala pun kre ya ka election shaka legislative council National President Jangka Janata Dal United Ubaderu Menteri Ramba Barim JYLLA Nitish Kumar Hagaskin Kong Ulalit Shaying Sa Jong Sumbut Menteri Ramba JYLLA Vijay Kumar Chaudhary Ban Shimrai Haloka Jingpin Bana Yaki Kertong Ki Banya Khun Yaka election U Khagen Murmu Lakantaj Yaki Jingkin No Ba Ka Jingsha Thombo Dangshen U MP Ka Trinamool Congress U Abhishek Banerjee Kadai Ka Jingdan Benta Jong Ka BJP Umurmu loong baka BJP kamdon kti AA hagani jingja bala kno ru bakini ki jingja kidai na kadaw ka jingbitar jagi pat ba yaw Abhishek Banerjee hadu lai pesan ngut ki MLA ka BJP kilabam smai kum ki menteri haluk bhavan hagas ngineng kong kum shibenta ka jing pin he ya ka kunhun menteri balaya lam da usuvendu adhikari kum menteri ba ka West Bengal ka jing pin he yak kunhun menteri kalawan urlong hadian lai tayo hadian baka sarkar ka banengkong jongga Bharatiya Janata Party balaya lamda suvendu adhikari kalabam smai hagani ka JYLLA hadian bakala job yak election shaka yeng dorbar thaw ai JYLLA ka balalong dangshen ka jinglum khajana GST kala kieu da lai 0.8% now snem show snem shaka arlak klur tingka hau benai jemang wat hapedeng ka jiang kan at haka san hima sima ha West Asia katkum ka jingpen tim jong ka sarkar ka balapen mi haka sinengkong ki tenat sentiat kila kedau bakidon ki kenhun ki bamdan jinga dei bar ki kenhun le no ban le yeki kam pentriem hapo kari India ka jingkan radang shen da ki bor pahara hakini ki benai baladam kilalap baka kenhun pentriem kimdan satya kan ukunu ka jinga dei bat ki sengle no ba pau khmat kum ka lashkar e taiba ka al-Qaeda ka Islamic State ani ka JYLLIEW Kayeng Bishar Kerala High Court kalakantaj hakasin kong ban pensange ya ka jingto kit jong ka Enforcement Directorate halok mukadma persha ya ka Exalogic Solutions but ya ka try jong ka di ka company ka Vina Vijayan Hendrei ka yeng Bishar kala hukum ba ka Enforcement Directorate ka day ban pentelun ban shakmat ya ka jingto kit ka Crime Branch jong ki pulit ka nong ba Delhi hakasin kong kala lap ya ka way ka karkhana bala pelong ru kum ka kudam palashna ban lum thup ban die yaki RO filter thong jongki company ba paukmat ba kun thup ya ka Kent ka Aquaguard but Havels ha ka jingkhanra ki pulik la kurup ru 8000 ktai spot lai pu artli ki RO filter thong ringkat bat ki tiar song ki jingtap filter bat ki machine bala penankam ban tho ya ka kerteng bat ka song mendapatnya phashi KHUBOR na kaleng kiri ke PYRTHEI ka United States kala keno ba ka sengle no Hezbollah kala penthut ye ki jing persang men pelong ya ka jing sange ASEAN par ke Israel da ka baong ba ka ni kan hun ba la krishan rat ba da ka Iran kala penjlan ye ki jing kan at par kentaj ban pensange ya ka jing thombor watla kala don ka jing terwa ka bla krishan da ka US
Presiden Donald Trump mula temu penkelai ya ki kendon ya jingate bar ke Iran khnang ban penkut no ya kathma watla ka Tehran kadang penkre ban wanra ya ka rukom penbek ki bathmai ongila pathai KHUBOR jong ka United States. Presiden jong ka France Emmanuel Macron ula khot ya ka jingate soskular ka bane hapdeng ka United States bar ka Iran da ka bakantu ya ki Iran ban plebyang ya ka duriau ba Strait of Hormuz khalam ka no ka jingbu kendon bat katkum ka an jong ka PYRTHEI. Menteri Ketnat Kambari jong ka Germany Johann Wadeful ula penpau ya ka jingsong kia ka bajur ya ka jingjur ki sipai Israel hagi benta ba shathi jong ka Lebanon. Wadeful ula kentu ya ki arliang mamla bakin sange no mador ya ka jingele persha bat ban pelong da ka jingsange ya siat ban yada ya ka jingim jong ki riupat ba. Presiden ke Egypt Abdel Fattah al-Sisi ula ong ba ka ri jong kalaya rap ban pinsuk ya ka jingate soskular hapdeng ka United States bat ke Iran da ka bayakren padu Presiden ke France Emmanuel Macron halo ka jingkan at West Asia. Menteri Bakmi ya Ketnat Kambari na kari South Korea bat ki menteri jong Ketnat Kambari na ki pautli kiri jong ka doba Afrika kilai kenduk lang hanong ba siol haga singin kong banyakren ikilat kelenti ban penklan ya ka jinga trelang na ka bentaban weng ya ka jing balamat na ka jinga kan at West Asia. Ka East African Community kan sepelong ya ka jinga lang makerpang ka ba arsing jong ki menteri ka koi ka kia ha ka shitarik bar artrik JYLLIEW asa pun riu banyakren halo ka jingling shop ka jingpang Ebola bat ka bakta ya ki babun kishnong ha East Africa. Tiktu kilang KHUBOR hakimat man dasi kublay.